Ladangi wat ke jela Meghalaya ke political map jong ke perthai klempep ngin shem ke jela Meghalaya ke jungi ka don hapdeng keri Bangladesh ha ke bala penya klat ya ka dau tau put ubal jerong kumba sauspa sau pulai kilometer lani arspa nyu pesan miles bukan thubi ki district of Garo Hills, Khasi Hills bat Hajanti Hills nang ta ngi don ru yau ni put hapdeng ke jela Assam bat ke jela Meghalaya ubal jerong kumba praspa prapu sau point kendai kilometer kini ru ki thubi ki district of Garo Hills, Khasi Hills bat Jainti Hills bat ru ka ribhoi te handai ka e ka bapen lungo enga ka longba walada ngidon tang arteli kini ki bayajan bat ngiru kini ki kawai gade kari bat kawai gade jela tang ba ki pat jong ka jela Meghalaya ke jungi na ka por ko por ki jumat ki jing e bat ru ki jing shitom ki ba ja na ka jing wan kuntur put jong kini ki briu leni ki shipai leni ki pulut ki basa ha kini ki jaka Henry nginom ye keren ke Bangladesh menta Henry ngin keren bai tangi kita kijing e ke baki pai Meghalaya kijungi ki jusyam na ka por ha ka bai dei bat kini kijing le jong ki bor senshar bat ki bor district bat kini ki bor penyai leni kita ki nong pahara jong ka jela Assam te kumbang itip bro ba kidot sautli ki jela po ka than chate lamingi ki bakan thup ya ka nagalan ka balayo ya kata ka jela bapura ka jongka house nam ka kandai spa andrupulai nata ka Meghalaya ka layo ka jela bapura house nam ka kandai spa nyu ar ka Arunachal Pradesh house nam ka kandai spa nyu pusan bat ka Mizoram house nam ka pras ka kandai spa prap nyu kini baro la phia iki na ka jela Assam te kiton sakini ki artli ki state apo ka than chate lamingi ki jungi lani ki jela kiba kethup ya ka Manipur bat ka Tripura kiba la sensyar minchwa da ki sim Henry da kata jingis no ka juki ba kari India kila long kita ki jela ki bapura ha ka than chate lammi ngi ka jungi te ikini ki nyutli ki jela ki ber ka than chate lammi ngi ki jungi ngitip iki ha ka ne ko por ko mementa kum kita ki seven sisters namar ba kilong kum shipara kila airu ika da kata ka kerteng kumba kilong shipara te dang shen ka jela Sikkim ru kila kethup lang e gani kethup jong kini ki north eastern states dan kita ki jela ki beran ka tha chite lami ki jungi bat la kethup ru ya ka ha kata kethup ba munta te wat la kini ki southly ki jela ki ba ngala joker nyo kerteng mentan ka Nagaland ka Mizoram ka Meghalaya bat ka Arunachal Pradesh kila pait na po ka jela Assam Henry ke jingle jong ka Assam kala day kata ke jela ka balalong la i bha bat ka lalong kala bala yaw bha ka karta Henry kadang le ne kadang shim kita ki lenti ki ba om yahap kum kata ka men rang ba do te ke ka bangala benlong menta ka bangila bani i menta na ka por ki ni ki jela ki badan uput usam bat ka ni ke jela Assam ngi i ba ki don be ki ni ki jing kicing bang su tho jumun ke jingrung jo kini ki pulit Assam ki jingrung jo kini ki briun po Assam shikini ki thain ki jo ki ban pen thut kata ka shong suk shong sha shong ngai badru ban pen thut kata ka suk kasan jo kini ki briu ki shong kini ki khaput nyalai i ba ka jingja ki ba dang shu ja shen po kini ki lai tili ki jela ki bukan thup ru nan do ka Nagaland ka Mizoram bat ka Meghalaya dang shen ki la don ki jing yeja basusi happening ka Assam bat ka jela Mizoram haka bakila ya bro kane bro kadai na gijing kuntur put jong ka jela Assam sha Mizoram bat kini gijing kuntur put kim dei tanga po ka jela Meghalaya ne ka jela Mizoram ne Nagaland hende ka jaru haka ni ka jela Meghalaya ba e kujungi na marba kane gijing rung jong kini ki shipai gijing rung jong kini ki pulit gijing rung jong ki briu na shiliang jong uput jong ka Assam kawan ra shisha kita kejing kawan ra shisha kejing bom shong suk shong shngan kejing bom yasngu thu jumut kejing ikan an bat kum ta ter ter ngilai ki snem ki barim ka block 1 block 2 kalamat kejing ki babun bha nang ta kidon sekini ki we ki jaka ki ba hapo Jainti Hills ki Khanduli nang ta East Jainti Hills nang ta ngi iro po ribhoi dang mena kini ki dang shen ngi iba ka ladon ka to kejing bentur pot kejing wan rung jurpor jong ki pat Assam jong ki shipai Assam kejing pulit Assam ha ka ba ki la pentut i ka shong suk shong shngan jong kito ki brio ki ba shong ha ki khaput ngalai iba omdei tang ba ki pentut ade ki dar jorong ru ki khti ki jong ki shipai Assam ki pulit Assam
ngamla man su thu na kapor ke ka daw ko pelong ini ki priu na po asam bikin rung hapo ke jela Meghalaya ke jungi bikin pentut ki pat ba ke jungi haba ki rung hapo ka hapo ka jela Meghalaya ke jungi ki rung ki shnong ki priu ke jungi ki tiang ki sir ki klung kena ki wanra ki don ni kata ke mensim ke baki skong tiang ki skong trem apa ke jungki na marba haba ko wan ki shipaya sam ki wan ki put sam ki dara ro ki suloi ki dara ro ki tiar pen mensau bat kum ta ter ngilai idang shen baki ni ki don ki kato kat ningot ki seng balang ki leche ke tu ki kaput ban pe ke jaka ke badon apa ka jela Meghalaya ke jungi hande ki wan ki brio na pa sam ki wan ki pulit na pa sam ki de shot dat ki nanta ke jingja po ribhoi ka district ribhoi ngi i baka ja ka tu kijing ya kan at ang tu ha ka baki la syak tak ti kinong sok snong badru kini ki pulit asam kini ki nong penyat district asam kim ken kor shu ki brio ki badon po ke jela ki jungi bat ki dale ru da ka bor ban shop ban penchitom ki nang tangi ia po Khasi Hills po West Khasi Hills ke jingja ka ba hadu mende ya brio hadu sawun ha gitu ki por ha po langpi ke jingja ka baca ke jing ya ja kini ki jaka ki bakaput bat ka jela asam bat ka Meghalaya nakapor syakapor ka yailong bat ka yaija klemtip ya ka daw ngilai i nakapor syakapor kini ki artli ki state ki bakatup ya kini ki nong penyat jom ka jela asam ki nong penyat jom ka jela Meghalaya ki bakatup na do ki chief secretary na do ki chief minister na do kini ki officials na do ki BDO ki SDO ki lai don kita ki meeting ki pulit ki lai don kita ki meeting ki ba amla ban yong shu amla ban su thu shu Henry kini kijing ya keren ki jung ki shuk sakut tang hel air na marba kamwan ra yo to so lanu ru na marba yo le si don kuma don boong ba ka ni ka issue jong kini ki put ki sam ki jungi ka di tang ka political issue shu ban ja election ngela issue ban ja election shu ban ki election ki political party bapher ki keren baki kamat ke bakongsan ke baki trei lada ki wana ke bor ban pen baik yu put usam jong ke jela Meghalaya bat ke asam Henry kamja bat kam seiso bat kam long nadu kitu ki por baki kular nadu usnam khat khandai spa nyu puar ngila yo ke jing ya ke state ke bapura ya ke jing lai lut na ke jing senchar bat ke jing ya trei lang bat ke sorkar asam ngila lai Henry hadu mentang ngimpat yu i ba kata ke jing ke jungi kala banwan ra yo to so nakapor ki jungi nakapor ki brio ki beduk ki brio ki badan ki kaput ki brio ki baduna ka yo ka kot ki brio ki baduna ka jing nang jing tip ki sha nyu ben ki sha nyot knyot pen ha ki ki por jong ka sam dang shen ngelai i ba ka ne ki jing ja po ri phoi ki jing ja po West Khasi Hills ki jing ja po Chanty Hills ke dei ke ba ngi kum ki nong sok snong jong ke jalam Meghalaya ngimla ban pidiang ka nakapor ngi i ba ki politicians ki jungi ki nong sinchar ki nong mikmat ki jungi ki kren bangin ni tang shuan ka bor ngin weng no ki jing jung pot usam ndai kamja nakapor ro ki syak ta pen ban ki brio ki bodon po ke jela Meghalaya ki jungi ki syak sho ko mangala ong ki syak ni ki jaka ki syak dakhor ki jaka ki syak punjot ki kom ki jaka rep ki jaka riang ki jungki Henry haduk mentangi mi iu tau so dangshen ngilai ibu new chief minister juga sam ulawan ni po ke jela Meghalaya ke jungi nu Himanta Biswa ban ya keren cepak ni ke kaput Henry ya gini kisngi atam sulit mu ke baca ke to kopor ka jing kuntur pot jong ke jela asam jungi brio na po asam ka ikum bakadang jurban ban po ke jela ke jungi nadu Chanty Hills nadu West Khasi Hills batru nangta hangni hapo ribhoi district ke jungi ru teke ka bapelong ikini bikin le kum ni ngemla ban su thu shu nga kum we ni ki nong shok snong ba shimkhia lor kini ka kam kum we nong shok snong as a concerned citizen ngala banong ngala tho sha u home minister jong kari India ha ka khatlai tarik jong u banai jong banai jun mentau sinam ara jar apwe ngala tho ka jing tho ba ka sarkar India ka de ban shimkhia halor kani ki jing pen bet no yu nu pur usam hapading ke jela Meghalaya bat ke jela Assam ke ka respond ke bangayo nong to ngala yo ke jubab na po ka home ministry ba nadu kitu ki por ki bamenshwa la i be ke jing start la i be ka ha ka bor jong ki jong ki state le ni jong ki jela bro artli bakin ya resolve le ni bakin pen bet yu ta ki jing ki jing ki baki sham hapo ki kaput
Henry haduk menta ngimi I kata kejing so dangshen ngilai I ba kadon ko wi kejing keli ke bangala keli ke tu kishti banga tho so ko home ministry ngom ba ke ka ta ka lat klinti ke ba kala shim ke central government bakan resolve ye ke interstate border dispute hapedeng ke Assam bat ke Meghalaya te hadin ke tu ngalai I ba uwan no home minister shinish po Meghalaya but ula donru ikata ka khupor na po Delhi ka ba uong ba ka jela Meghalaya bat ka jela Assam ke de banyi penbek no yu put usam ke jungki shwa ban yo ya kata ka Independence Day la shamsnam ka nang tang ile I ke jungkren jung new chief minister Conrad ula ong ba shwa ban yo san posnem ka statehood leni kata ka jela bapura jung ka jela Meghalaya ke jungi ngin penbek no yu put usam nang takila don skini ki political party ki bami kum ke HSPDP ke bang bangin don kita ke give and take policy ke bangim sutho ha ke no ke benta ke di benong namar ba ban ong ban give and take policy ngim sui hab ki kata namar ba bun kini ki jaka ki badan po ke jela Meghalaya ke jungi kila syatu kila syak kini bat ki don ki map ki ba peni ba ki don ki katu ka ni ki jela ki jaka ki badan po ke jela Meghalaya ke jungi ki bala late no sya Assam kum do ngila ban give and take policy ngidi ban ong ya ke sarkar ba ka de ban retake ya ki kita ki jaka ki bang ladu ha ke jela Assam ke ha ka jela Assam naman ngi ina ka por ka jela Assam ka le ki bam sutunat ki wanra pun bani ke jingkun rum kenram ki ba ibor ngi iba menta ini ki pulit Assam ki la don ngini ki border ki ba bat kini ki weipat ki jela jung ka jela ki jela jung ka tha chete lam ini bat ki la le ki ba penting penchimi ya ki beri ki besong ki kaput ki jungki nangta hadir ke tu ke jingja ke ba ngilai I ba ke ja po Riphoi district ha ke ba ki tu ki nongmi khmat pai ba ki la yelek ban kren bat kini ki pani ibor le se punya tunjuk bor bat kini ki pulit Assam de ke ketin ngilai I ba ke ke bajang tu ba ke lai mi ke jungi peninya pedeng ki nong yalam ke jungi ngimla ban ai ke jungi ro ki ki argut ki MLA ki ba ki badai ba Meryl Bond ba George natai ba Karnes ba Charles Margari ba la yang scam ban keren ban ye le persya ban pen ibor ba ki tu ki pulit ki ba lawan na ke jela Assam ban yu yau ni uput Assam jungi ban rung shani po ke jela ke jungi nilai I ke jungi lok chendra ke jungi ban dei ban ai jungi ro iki mdi bungi sya iki namar ba yo le sigi di parlok sunga le ni yo nga itu iki le ni kum ni kum tai ndai ke I ke bang kwa ban ong ne ba ngi don kam ki nong yalam ki ban I jingai ban pek ban pen ye pek no yo no put usama pedeng ke jela Meghalaya bat ka Assam lem kum ta ke jela Meghalaya ke jungi kadang rit chinang rit na ko por bat ha ko bukut nginom long shu kita ki try snong ki try muluk ha po keri ke jungi ngin shu sya be ban yu manore ngi ngin shu sya keni e ka hok ke jungi ha kini ki beri ke bawan bar ke bangalale ha ka arpu praterik jong ubenai jong mentau benai hadin bangalai I keni ke hadin ba ngalai I bat ngamla sya shu kini ke jingle juga Assam ngala tho ke shithi ko open letter ngala pha shu chief minister jong ka Assam Himanta Biswa ha ka bangala tho pangi condemn ya kene ka rukom le chung ka Assam hangni ngala tho expression of dismay, disapproval, discontentment, displeasure, condemnation and unacceptability over the inhuman and deplorable behaviors and actions of the police of Assam towards the common people of Meghalaya. Kabamut ni condemn ngim yasha ngim sutenat ngim ailat ya ke jingle jong ka Assam na marba ni iba ka Assam ka long ke kata ke jela na ka por ka thombori ke jel ye ki jaka ki badan po ke jela Meghalaya ke jungi bat ka wanra bani kita ke jingshong ere kita ke jingshong suk shong sngai ka ba la dukut no ka ba mden shu kita ke jingshenya na marba ke ni ke jela Assam na ka por ka yai da khor ye ki jaka ki badan ni ki tha e ki kha thain kijungi batro ki jela kijungi bat ka kta ru ya ka shong suk shong sngai batru ya kata ka bangila banong ya kata ka bangi ong tin nongway ko sovereignty of the state
ngasuka banong ni hakatuk shithi ka bang tho shu chief minister juga Assam ngala kren bagi kitin ki ba lami na po ko donot ko mensi bu jonga bangim la sha ya kini kijing le chung sarkar Assam namar bana ko por naduk kitu ki por ki ba rimba menchua naduk kidang long chief minister kini ki chief minister po Assam kilale ki ba umla ban pediang bat kumta nga kerben bat ngangit baga to ke shithi ke jonga ka bangalapha mde bangapha tam chu himata ngalapha chu home ministry ban ngalapha chu ka prime minister chu ka prime minister's office nang ta ngalapha chu po human rights commission chu ka Asia Pacific nang ta ngala thor chu ki ne ki we ki he ki han ki badai ban pe ka shong suk shong sngai lada ngi sha yu roi ka hok ka jungi nim dei ban ailat namar bangi don ka de ngi don ka hok bangin yadai ka ri bat yo pot usam jungi bat ka long briul man briul jungi bat ka hok ka jungi de ban yada ngim de ban yami tangi ki por ki ba ngim de ban yami tangi ki por ngin subha hei kum hagini ko por ka baki bun ki ni ki jaka ki jungi ki badan ki khaput ki shem ki jungi ngi de ban ai ki kata ki jung krishan ngi de ban ai ru ki kata ka mensim ngimla ban yadon bat ki po ki bordar arpusa kunta ha ka chisngi lani nyosngi ha ka shita yo lani laipo singi ke shipnai lene laispa ndrupusan singi laispa ndrupun singi ke shisnem henry ke ke bangi la men le kum kita ki briu ki berani ki jingit kli na kum ta kri ke chait ben riu ber ki briu le jong ni dei ban le bat ni dei ban wat ki lat klenti bakum no bagin yarap iki namar benta ban le iki da ka bor le se ka long ka ba shita madu kata kata henry wa ba bleu la ai ni ke jing start ni yadai ki pai kri jungi ngin le be ban yada yaki ladak ini hapun pun kami kebut kebor kecing start kecing sempang ngin le kata nak kalian ke jonga wat ada ngam shong apa ki thain khaput ngam shong ki border areas hende ke mensim ke jonga ka yat ka shit hem ka khi na kam ta ki briu po khaput na mar ba belai ba ngi long ka wei ngi long shido shisnam ngi de kita ki pai khasi ngi de kita ki pai ki khun jong u nyutrep kebangin ya lagi jong wala da ki don sheno ngi ikri Israel ki bon ki brio po ki bade ki Israel ki shong keleng ke perthai Henry wala da ki shong keleng ke perthai ru ki shong she America ki shong she Europe ki shong she Asia ki shong she Australia Henry ki rap iwe ngiru la da ki don hakano ko benta ngi dang de ki khasi ba ki de ban yarap iki la ka long hakano ko benta te ke ka banga kwa ban percaya ru ni ba ki hakitu ki benai ki beladep itu ki benai beladep ngala keren Jepang ki ki jing jong ki khasi ki ba shong po ka ri Bangladesh haka bangi lai I ba kitu ki briu po ri Bangladesh ki lawan dakhor ki jaka ki ki mai ki jikthum jiktep ki karep karyang ki la du ki la tingala tho I kitu ki shithi ki prime minister jong ka Bangladesh ka Sheikh Hasina ngala tho ru shapo ka Ministry of Home Affairs Ministry of External Affairs Government of India haka bakala shimkhia halor ketu ko benta bat nga sngo tenat shibun ba kila airu ikijubab nga ba kin shimkhia halor ketu ko benta banyada yiki khasi ki bashong apo kri Bangladesh bat ka Ministry of External Affairs kala kren yiki tu ki yaka High Commission ka pada po Dhaka bat ya kani ki issue andang ya trei bat andang ya perkhat na ko por haka nga syukwa aru ban yithu ipi naka benta ki jikso sngai ban ru naka benta ban ai men si begitu ki briu ki badan po ri Bangladesh ki khasi ki jungi ki badan to ba ka arphun ru tarik jong benta ubnai juk banai Julai usna marajar arphuwei ngalayo e ka shithi na po ka Ministry of Tribal Affairs Government of India SCST ka ba kala ai yekini ki jikto shanga ba kala pha e ka jikto shu Secretary National Commission for Scheduled Tribe Kabadan ha Lok Nayak Bhavan 6th floor Khan Market New Delhi way not lie hakaba ya ka to ka complain ka bangala ai shaka Ministry of External Affairs but Home Ministry jo ka sarkar India kala ship khia halor ka to bat ngilai I ba da ka jing tho ka jonga hang to ka Government of India ka sarkar jong kri India kala ship khia halor ka to ban pek ban khmi ya ka bha ka miat ki khasi ka pada na po Bangladesh so tenat shibun halor ka to but hakani ka shithi ka bakala pha shinga
haka point number arpusan haka point number arpusan ke sithi ke ba la address yang ko ong ba kaneka National Commission for Human Rights National Commission for Scheduled Tribe kanchim kia halor ke jing jong ki khasi ki bodan Bangladesh sultanat chibun ba wat lada ngimlong kita ki nong bi khmat pat ba lani ngimlong kita ki nong tre jong ki seng lani ngimlong kita ki ki ba pawa po ke society ngim pawa ki imlang sa lang henry ki ke bangile ke sarkar ke sngap bat ngan yai put de ni kani na ka por bat aka ba yedei bat kani ka jing jong ki khasi ki than khaput jong ka jilla Meghalaya bat asam ngan butin ki khasi ki badan Bangladesh ngan budin bat nak por ngastanat bangayo ki jubab nak liang ki jong kini ki he sarkar na po Delhi namar ba lada kamlong benginya keren tang ni Delhi ni ngakloi ban le chupo international level ro ban keren ni kini ki jung ki pai khasi namar ba ko mangala ong itu ki jing keren ki jonga menshwa bangi ni dan tangkhat saulak ini ke perthai ka badan ki brio de ki billion ni long tang 0.001% naki beri ke badan napok ke pertai bro kumta ngiki khasi ngedi benya teling ngedi benya yang scam ngedi benya ngedi ben pen kergiu le jong namar ba ni wan chini ke pertai ban im ni ko hok ban kamai ko hok batru ban penne pensa ya kata ka long beriu man beriu jungi ba hadian chi spas ne madin ar spas ne madin ar hajar snem ru ngin yai long be nginum ru jai nginom red pai Henry ngidi ban he pai ngidi ban kerniu ngidi ban bok ka bok kerniu khnang ba ngin long kita ki beriu ki ba scam ha gajik im gujungi batro ki ban yar namar ba ubleu la kur khuyingi bat ngin yar kat usiap keduriau bat kat ki kloros sahid bening kani gajik ketu na kaliang gujunga ba ngidi kum ki khasi ngidi banya yang scam ngidi banya teli ngidi banya iwe ngim dei banya don kita gajing ya sku ya pher happening jungi nambar ba ku mengitip pengi one bait no way tenrai batru ngilong bait ha way uding ba dia tang kini ngasuka ban ai khublei biang ipi baro ke balai ngap yanga ba nak por ku mangal kular bangan yarap nak benta ke jok pi wala dang le riu si metru henry ke ke bangala ban le nak liang junga ngan yai le khnang ban yada ya keni ke jet pendrio be ke jungi ke jet pendrio ku blok khu per ke jet pendrio ka badani kata ke ikhtiar berpen pau ke perthai bangilong kita ki brio ki badan ni kata identity dan ni dot ni kita kenong rem bat ni dei kita ke jai penrio ke scam ke ba scam bat ke ba satar ni la menong kum tangi di ban long kita ki jai penrio ki ba ublei la mangker pang ni ke perthai ni di ban imang ni ban im ya ke hok kamai ke hok tip brio tip play dia tagi di ki kentian ku blei shibun